Ka College of Science and Commerce ha Mawphlang ka bajingai kumba apsan kilometer na nong ba Shillong kadon ha ulum ba itnat ba ha Mawphlang. La sedang ke jing hikai na du musim snem Henry ka ba sensi kalong ba klempat biang ke jing don kam. Ha ka jing sisa ya ke college latte halo ulum ba yo isina ba saudong bat ke jeka kalong ba itnat ba nama kadon sakampaji na ke sinong ki thau ki jeka ya ki breu. Ha ka jing hia jurip unong tok kubo lalap ba na surok ba ka jingai kumba al kilometer ha ka surok ba rit bat ka bakalan bat no asut ha ka po balek bat hap ban keu asut ha bawan pai ya kan ke college athung mau nong rim house nem aja khanyo do mutrang ba barim ka jelau doktor mukul sangma bat ka asdang ban tri kam dang men siam snem kani ka de ke college jong ka soka jela ba pej bat panya hi ka soka nadong syadong bal apnia so bat ka captain Williamson sangma State University katkum ke jingtip kidon ap khnai ngot ai sama puli hakni college sokar kentup ha baro a ki jaji puli kata ka science bat commerce stream wala ka jingtei kalong ka ba internet bha bat ka ba ikha nyan rei ha kani ke college yang sokar ompat don setia ke umbam umdi bat lahap ban siwan ra da ka PHE da ka tangki bat ka ba khampang met kalong ba ompat don setia ke boarding ka ba kongsan bha ha ka jingtei kam bal apan don kam tang da ka generator ka hostel jong kisamla puli kentai ba chenrang do kam patre kam setia wala ka jingtai ke ba itnat bat kumju ka jikasa jong principal kini ka pau ba ka soka ka puli kelki krempat la ban penbiang ya ki don kam kala pendeko ya ki syakri jong ka ya ki samla puli kemen ba ka soka lomba ketenat puli puti kan yo i kan ki jing e jong ka college ke ba don kam ha ka ba bu thong ban ai ka jing syakri ya ki pai ba kam ta mi ki samla puli jong ka jela